Ya kata jengkeli jengpi kemba ni borok ke beit ha ka kam sna film ha ka kam ak film ni iba na ka por ke film kasi kala nang kiu hadu tata hadu ba ngin sapoi ngadang ong mene ba stang kat tu kan Islam ka ri India ka pati borok ko sa itu ya kasap kapong ba ka jelame kala ka penmi ha ka kam ak film Katkum ka jing ai assurance u menteri hak sarkar jela uma dasakat bahala mari ida ai public kerpang i hado data ka assurance ba ma dasakat bahala mari ai on budin nadu tu kesan crore ka ba ka sarkar ka mang namta ke filmmakers nangta ka film policy nangta bon bat ki hall bat ki we kamta ter by day ka film making hak jela dasung e shisha yu ma dasakat bahala mari on budin bat ngirung in bot nadin jung u ban penolong shisha ye kini ke jing kula jung ka sarkar bat ngi iru ba kan kyo bat kan selong gawe na galat ai kam ai jam na benta ki boden sap ha kam film ki basna film hadin katu kan Islam hadu menta te namar ba filmmaking namal ki don lala ki jong ki production house lada ka jong ka concept kar kampar mandor ya ka story ne ban ong ba ka laktik jimut ya ki pai ba ka jela teladon katu kan itlik film ngala ban jar ka teng kum ka film jong ba pradip kurba nang ta bat katu kan itlik film ki ba ai jingsneng bai de ki mlang salang te kala ketik jimut shisha kinang pet but kai bang ai mga personally mentabot kalong ba filmmaking kedai entertainment business but kibriu hi kisong tanat ya kaya ban sha entertain haba kirong ha cinema kai bang hilap menta ke ba ngidon kaman pelong commercial kata de ka jingyarwai nyesat ki dialog de compulsory ba happen bang ma ga film khamtam mainly de action ngani ngan syai nuksa kendiat South Indian industry ka kiu kansan manta kala dominate hapo India berkawai nama boleh kalau entertaining ba wat kamtam ki action mensyang ya ben ki South Indian film ba yang ba hair si bu si kura si kick hair mo bro tambah katuhi kadi ka originality jengki bagi penek na dum sya hadu manta hadu ba kila take over ya ke market te ngirung idan kam ya kata nah bot teng bot teneng re ngi shushim reference you lising ngi shushim nuksa handai ke ba ngilepat ngi penjanai ha karukom jong la jongken ka katenrai bangi donang ni kembang ong mentat ki South Indian beli ki kiu nama kine ka originality jong la jong ngiru kata ladang ngi bot han kemat kan sepenyap beliau no nomor ba lale da mono handai ngi shushim nuksa kendiat ya tambang ngi penjanai ha katenrai jong la jongken sini ke ba kasap ngida Wesley kata te wakarmel ka kata ba GST tama ngimla ra banlan manu ru balik hi ki kam kai na kinu ki jaj kam by day bat film pisa na ki pat ba te gamot GST ngin ngat bet ngimla ra ban kiar kata tama ngam ong kadan gawi daga jingkta hane ha gawi galyang kayarap nomor ba kan pelong ngi ro ba ngin simkhia ladang isna hi ki film bobiang good products good quality kemat dengan kanumlong leno egen ketuka jing siu khajana jungi sarkar lada kibriu ka return pengiyo na kibriu kemat kanum ktar lain no stang dengan isna malumala te kata kalong ka risk big risk na mata jungi kan ka jingi fair de kalong ba ka jala jungi kembang itip population jungi ka daitang life lak tam bat na peneng kata khan riu lak de khasi jentia boywar khan riu lak tam gidan te deras ki we gi jaj bin rio garo ladon pa pralak te on pralak te kemat ngimla ban kimi linti ba kai ke bangi sna manta kemat kan clean awat ke jingi fair golong ba ka kam engin namar kemong mtat sen population ke duna ba hande banyak compare bar ki we state te kemat kum sha South Indian industry bar ki we state te kemat tang ka market jengki hang tu pos tila jongru kilala ban kli ya kai ke baki pulut kilala banyo laisha sausha ni hani ta dang duna nambar ngi skem ba pot garo rumpe chu film kasi tangi ko ban nang kiu shishu ba kani kan long commercial shisha ban ai kan he shishu ka kamai jing ba ka filmmaking tingi dan kaman pen kala ga jingmo kalong ba dadi ki artis kamat lada de ki non tribals na mano ngi di ban sedang ban ai platform ki kanang ba ka market kanum reach tang ha ki khasi jentia handai kan reach shawe ki be ki jaj bandiru kum garo non tribals ki basa amigla kin sedang man page ka film kasi kan so tanat bhag ta ka point ma fi ai hadu menta ngi puli na yeng ki puli
bandala dep master ne file PhD ne file kano ke jempuli kat ba pinang he tengkat ni perkat be bangin yo ke kam sarkar lej ha kano ka lain ke ba pi song tanat da fi kat ngamong ba ngim dan kam jempuli dan kam ba tang ba wat dembo thong ba nang ladep jempuli ngan wat kam sarkar kat de gata ba ka sap jengi ha ga jela ber sikatu kari sedin nama ba ladep pulingi wat dengan kam sarkar handai ban ketiu ke jingim janga jepi nge janga ka de ka sap ladang itri kam sarkar ngam de boben git nong tri kam sarkar ne ba penduk mesim ino tri kam sarkar ngiyo ka monthly salary handai daka sap jeng phi hi pin gentiu bat kamot ka katu ka tulop banai ba phi bat ka sap ka ba phi pin mi em ka pau pinam la ban lum ya ka spa ka pau ka mai ka ji phi tang kata yo balamang men tri kam sarkar le tamba kai gina ban ta gi bai ka sap ka phong ba phi dan jele ban pin mi sabat kan sai kan sapli lat ka jing em ju phi